Iro iturai te hakini ka por nga shukwa pangan bo jendwai na ka benta jong kiba la shong kha shoman ngai in mar bon sin saitan uyale ya ka yeng ka sem yo ban yale ban penjat ban pen pra ban pen kam baklai ki khun ki kti ki jong pi ban kam baklai ki babun ru kam ka yeng ka sem jong pi ka daw ka long ba ka baning kong ka long ba ka jing bom yesu jing mut ha ka pedeng jong ulok bat ka lok pangayo shibun ki prayer request pangayo shibun ki bawan hangniru ka denam ta ki broken marriage ka ba kalok kam sngo thu ulok sngo thu ya kalok but don shibun ki ek bora ka jingkrum karam but kadaw kalong ba phiduna pala de ka jingdwai tenga shikwa akane ka por ka bangan yakit lemma ya kata ka jing ka ba pi sham ka jingan ti jing pi ba ngai scam ru ba ublei un ayu men simo ko jung o po jung pi ba pi pen la rengkat daga jing yarap jung men simo ko ba pen la banyak sa ya ka yang kasem jung pi ibe ke jung pi kanam bo soitan anom yo un penar kam balak baklaya ki baken dia chukwa bangan ong kalong ba ka shong ka shong man kalong ka jinga dei shilok ka jinga dei shitnga kalong kum ka artli kini ki kti mo kalong kum ka artli kum kini kti kum banganga pen imo telada kan ni ka kti kadi kan ni ka kti long ka kta mo da kan ni ka kti la da kan ni ka kti kan ni ka sai ka kta kamla dala di ban kan bahkan kan kem mo dinem kamla kan kem kum nu to hani te kala ban kta mo kala ban kta hari kan kta kan kta ni ba kem kamla kadon kam ya kan ni ban yo ban kem ya kan ni dinem kum ju la kan ni ro kalong kum ta kum ju kan irap kani kakti ka diang ya kakti ka mon ya kakti ka diang amen kum juru kalong kan bahaba ui ba ulok jung pi utolat abakan jaman sim kalok kadiban kam klain ara ui ba ulok utolat kalok kadiban klain kam de ba naga both side ka jung pi pendia tolot namar lada tolot naga both side manu pendia le ep amen takadang kabanga kwa ba nakabenta jung gitu kiba ong nga kong hikai se banduai nga ngamla ban hikai pi banduai umen simbo ko jong boleh unikai pi re kalong bah kani kapor ka bangan duai na kabenta ka broken marriage kalong ba ublei tang ban chukit long ko lang bat pi re ngai scam pat ba ublei wi ka jing trang ka pi uns ai umen simbo ko jong wa po jong pi bo no yarap pi ba kum no ba pinya site nam ta ka yung kasem ko jong pi amen tungin le ka jing duai ba ngai scam ba nang ni shakmat kan dan ka jing kalai ka yung kasem ko jong pi Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Traji subida chunga ngatwai kmat chumi bang sngo imi king ko pa ki ke baro ka be memele king ko pa ka jingim ka jingi king ko tra bi de chunga ke bingim la ban thoi ke bla ban nyo king ko tra bi de chunga medan rakat king ko tra ka barung ke jingi medan rakat ka bat ne ka ba mi ke jingi medan kat king ko pa bi de chunga wara ka bat thia jingi ka bangim tep king ko pa ka ek ban ja king ko tra medan rakat king ko tra bi de chunga ki liang baro king ko pa ka jim jingi king ko tra bi de chunga nei bun sinu kun ben re king ko pa uklet mo king ko tra bi de chunga kata ka jinder kat ka jomi king ko pa ka bang i kham tam king ko tra video chunga ha ka ni ka jinga de king ko pa shi lok shi tanga king ko tra video chunga ka bala rai ka jinga le king ko tra ka jing pai yeng ka jing pai sem king ko tra video chunga mar ba kem dan ni ka jing sngo tho jing mot king ko pa video chunga tra ji su video chunga me long blay king ko pa video chunga me long blay chunga web ko ka do ka web ko men sim king ko tra ada doi ka mat jomi king ko pa video chunga nam ta ki khon ke jomi king ko tra video chunga ka badan pe ka jing le ka jing ki ke ba kem la dala de king ko tra video chunga no ban form biang king ko try kom no ban pen bahabia king ko pa bi chngai ka broken marriage ka jing pai ka shong kha ka shaman ka jung king ko try bi chnga ka daw ka long ba kim don human sim ko jung me ka daw ba ke long king ko try bi chnga kim shem king ko try bon sin kim ju la don ka jat ka jung me ba mani ban hi kai ki king ko try bi chngai ka jing jelio jung ka tien ka jung me king ko pa re try nga duai ka ma jung me king ko pa ka ni ka por king ko try bi chnga nam ta ka shong kha ka shaman ka ba saitan wala yo king ko try bi chnga ka ba khli do king ko try bi chnga bala yo ban pen pra ban penjat ban pen prai kai shong ka shumani kai yen ka sem kai go try ka daw ka long ba ka lok kam shim las ngo thu yo lok ba du lok kam shim las ngo thu ka lok kai go try bi de chnga try nga da duai ka mat jumi kai go try bi de chnga kum ba ka kti ka mon kai rap kai go pa ka kti ka dyang kai go pa ha ba ka dan ka jing tha ka dan ka jing duna ka jaka kum jo kai go pa bi de chnga ai bo brio kai go pa ai bo lok ni rap ka jing tolot ka lok bar ka lok ka ni rap ka jing tolot ka jong ka lok kai go pa ka duai ka mat jumi kai go pa ka jiga dai ka jong kai go pa ngam kwa kai go try bi de chnga ka shakri jumi ka duai ka mat jumi kai go pa wat ai kan dan ka jing beja bakan jaman sim ka jing yap bakan jaman sim hapenen ka jong hapenen ka jing de shilok shi tengah kan go try renga doai ka majmila da ulok de wat lot ka lok kan go try ka di ban klan go pa ka ban jaman sim
Anang king ko pa bi jenga bawan ra king ko tra bi jenga bawan ra king ko pa bi jenga ka jing job king ko pa ka bo saitan wile ki yang ka sem ka jenga king ko pa ka yang ka sem ka jeng king ko tra bangana te nga kum king ko tra bi jenga ka kerteng jeme chi subna nasra ka ni ka jing pai ka jing pra king ko pa ka shoman king ko pa bi jenga ka bo saitan king ko pa bi jenga open hap king ko pa ha ka kentai king ko tra open hap ka kentai king ko tra ha ka bon ki jing pa bra jenga do king ko pa ki khamat king ko pa ki ba ken jado ki ba kwa ki bom de king ko pa kum ji o cherang king ko pa ba im ka di ka bamba im ka jing aurea ba im ki snow pa im snow ba ki parlo ubam snow tho ka jing e joka locking go try ka ni ka jing bam i king ko pa bi jenga ka bam den ka jetli hapeng jeng ki king go try bi jenga ki bam ai por king go try bi jenga ulok ubam ai por ka lok bar ka lok kam sham ai por ka lok bawon ra ka jing jot jing pra king go try mar ba ki la sha king go try bi jenga bat sex bu sia second person ubalong ubsen ubalong saitan king go pa ban wana ka jing ka jing ki re kim sham la sha king go try mi unong pelong king go try bi jenga kim sham la share king go try ka ka problem ha mi king go try re kila ai lat king go pa yo tau saitan ubalong king go try bi jenga bawan ki bon rukom ki bawan king go paling baki parlok bawan king go pa bi jenga lam baki kam ki jam ki bawan king go paling baki jing pet dim baka jing bam ki bon rukom ki go try bawan ra king go pa bi jenga ka jing jat jing pra try nga dua kamat jume king go try bi jenga kani ka jing jat jing pra ka jing shong sin george ka shong ka shong man king go pa ha ka ri ki jenga ada dumak ada be ne jisubna nasrat ada be ne jisubna nasrat ma try nga dua kamat jume king go pa nam ki marriage couple king go try ka bang kan sapoy king go pa par ki kon samla king go try be jenga ada dua kamat jume what I can right kirki king go try bi jenga Banjame ka sinjam king go try bi jenga ka be e king go pa bi jenga rebe kan pai kamat chume kham tam king go try nga da dwai ba ka ri go jenga king go try nga da dwai om da ka ri jenga ba baro ka prothe king go pa bi jenga bi khon ki jome king go pa ken myo king go try bi jenga de ki breo king go pa ken myo yo une ka breo king go pa ka bompat pedang na miya mi king go pa na mar kan sawan ra ka jing e king go pa ki khon ki ti ka shak ha ki rukom shakri king go pa bi jenga nga da dwai kamat chume ka ek bar ka bo saitan king go pa ule jubor king go try ya ka balang ule jubor king go pa bi jenga ya ka met king ko pa ka balong shu yung shong sim ko jome ngara be no ke deng jisu na nasra adwai ka ding go jome ka bor go jome ka kher king go tribe je nga ban form biang king go tribe ban te king go pa je nga ya ka ji dei ju ki khon jome kham tam be kin sha ba me king go tribe je nga man control king go try king ada dwai khamat jome king go try wat ai ba ka lokan pe i ben yu lok ha ba du na king go pa lem ne u lokan pe i ben ka lok ha ba du na king go try lem ne king go try wat ai king go pa je nga ka kiaw le ne ka persa king go pa ken ya kin shoot king go pa ya une ka king go try ka ba ra ka jing jot jing pra king go pa bi jenga ala dwai ka majme manu nam lawan pe khade ka jere ka jige lem ne ka kiat lem ne ka jing auria lem ne ki nong sharai lem ne king go pa ka yeng ka sem king go try bi jenga ka ba me melate king go try ada dum mak kini ki spirit baman syukur baro ka ba rung king jai ki kon jome king go try bi jenga ada dwai ka majme mena sei shibon king go pa ki nong ya sai ki nong dwai king go try ki belong ki esther king go try bi jenga ki nong ya sai ki nong apira king go pa ha ki yeng jai ka jung ki bo sai dan mi ba rung shajan ka yeng ka jong ki go try ngara dwaimen pen sle ik baro ki kan taking go pa ba ki long ki badan ki chat ki jome ki go pa kum ju inok shan rang ki go try bi de chinga uba ko pe ka bor jume uba ko pe ka jing pen sle ka jome ki go try bi de chinga kani ka shock ashu man baro ki go try bi chinga ko ra ka broken marriage ka ra ka jingklem si ka jingklem sang ka daw ko long ba ka lok kam shamla ai por yu lok lem ne lok shamla ai por ka lok ne ne kam shamla ai por iwe iwe ne ne ka jing dan ka jing ka ja ka daw ko shamla dan yu men sim ko jume ka daw ko ba kam shamla dan ya ka ta ka kam shamla shaba me ki go pa ban dan pleng go jonki re ka ni ka por ka go try nga doi bo men sim ko jume kano ka yeng ka badan pleng ka broken marriage kano ka yeng ka badan pleng ka broken marriage ki go try kano ka yeng ka go try ka bo saitan utte ke yang ka samjigi adum mak ka ni ka por bangada be gede jisumna nasr bangada tat ki yang jai ki kon jume ki baladan kon ki baladan kti ki go try tat ki ka snam bo tam jume bangada ro jeli ki yang ka samjigi ka snam jume bangada release ki go try ka jing dor kat ka jume ki yang ka samjung ki go pa bangada doi ki angel jume kan don ki go pa bi jing ka jing ap jing khang ka jung ki baka do ko no ka spirit bar wan ki go pa ban tur percaya ki yang ka samjigi bo rai ka jing jot jing pra ka jing pai yang ka jing pai sem ki go pa ngada be ni ka poden jis bana nasr ka dumak kum ki de spirit ki go try bangada doi ki go pa kan don ki go try bi jing jing sngo tho jing mot ka ban ning kong ha pedeng jung lok bat ka lok king ko try ba ka no ka yeng king ko pa ka ni ka por king ko pa ka yo i king ko pa ka ni ka video king ko try bi de jing bi sngo king ko try ga doi ka no ko ba kila par chang ban ya khlad no ga da te song i ki ka ni ka por king ko try bi jing ba man nam la ban pa ya khlad i ki ko try man ta i ki ka bor me sim ko jam king ko pa bi jing ma da be mano ba lek ban pa ya khlad pa ka jing ka ji de ka jong ki king ko try ga du mak mi ko ta ka spirit ding jis bana nasrat try ga da doi ka jing ka
jimi kalong parabor ki kun jumi king ko pa bi chinga ada duai kam tam men ayu mun simu ko jimi po jingi bi kalong kinong ya sai wala da kim pala nam ta jingi we hre nam ta ka yeng ka sem nam ta la jing lo jong king ko pa bi chinga kin la king ko try wala da kim pala king ko try bi chinga ban duai king ko pa re abe kalong ka hana kin or king ko pa khama jumi kan pelot be ka por ka jingi khama jumi bi kin shock ka jat jumi kan ba kinong shong ko pa wala da kim nang mun simu ko jumi wen hikai ki king ko try jisu bi chinga o try ngam duai khama jumi wala abe kin kwa e ban nang kom no ban duai king ko pa bi chinga da ka jing pana khliet king ko pa re ka ban kong ka de ban mi na ka don ko jingi king ko pa la de ka ba khandiat ne ka ba shibon ko pa ka kai baro ka de ban sedang do men sim kan ko da men sim om tanga de wai ba te song ka jia de jinga relationship jono king ko pa bi chinga ka yeng ka ni ga sam jono king ko pa bi chinga ka ba dan men ta pa de ka kurum karam king ko pa ka ba ulok ule bom de ka lok bom de ka lok la dumak ba ga be ne bo de jisu ban na sera kun ka ta spirit syaitan bela jubor ba ga te song ki king ko try kan dan ka jing sok ka yeng ka sam jugi ba release human sim ko jome release human sim ko jome release human sim ko jome ka yeng ka sam junki king ko pa bi chinga ka bless bon try bi chinga ba ga da dwai king ko pa agar teng jumi blake pa blake kon blame sim ko pate song ka jia dai ga yeng ka sem ko junki king ko pa bi chinga pen ka lok bat ulok king ko try ka long bitli ki long bi sto jing mot king ko pa bi chinga na khnang ba way part king ko pa the second person u ba ar ba king ko pa u ba way part king ko try unang one king ko pa ka jing dai ga junki king ko pa ka ba long ko mu biseng ko pa ban pan ya klat man wan bara ga jing jot ka jing pra king ko pa ka blessing ba mat mem ka ba mela bot ting kai na ka ban ta king ko pa ka ba ya hok khame king ko try release ka blessing ka pen junki yo me ka buron try teng Jesus kene barapan amen but amen to blake ka jing sukon kor khui pi ba to long ro jing kor khu kham tam skito ki mo patip o Jesus Christ jing long try anga kwa shaman patip e pi lada pi kwa jing dwai e nene pi kwa bandan kono ka ba pi kwa ban yo ban ya slok e tengah judan hani pomot pran sinengkong am ju simbriu te persang bawa namwana ka sinengkong maka de seng dwai te ngam jushim kam jimbriu and Tuesday Wednesday hadu Saturday tengah jushim te kaweru ngi judan jeseng khat arshi tengah kani jaka te lada pilap ban wan lada pimlap tangkawe ngakwa ban ong kan ma wajupai ke jeseng persang balik ki jeseng pelang persang balik ki jeseng ka ba pipi don pat yai dap dau men simo ko jumple kana mo soita nam niyo pan chukore ka chim jumpi amen.